Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist, U Nongpynim ba ïeit jong ngi. Na ka bynta ka jingpuson ha kane ka step, ngin ïa pule na ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba phi lah ban shem na ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 18. Ka kyntien kaba ong, namar ïa ka jingbitar U Blei la pynpaw na bneng pyrshah ïa ka jingbymriewblei bad ïa ka jingbymhok baroh phar ki jong ki briew, kiba pynpep kein ïa ka jingshisha da ka jingbymhok jong ki. Ha kane ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei ngi ïohi ïa ka jingbitar ka jong U Blei. U Blei, hooid, u long ka jingïeit. U Blei u long uba ïaishah slem. U Blei u long uba lah ban map. Hynrei ngim dei ban klet ba U Blei ruh u don ïa ka jingbitar. Namar lada kam don ka jingbitar, phin ym sngewthuh ïa ka dor jong ka jingïeit. Lada kam don ka jingdum, phin ym sngewthuh ïa ka dor jong ka jingshai. Te kumta ruh ngi hap ban kynmaw ba U Blei u don ïa ka jingbitar, bad u pynpaw ïa ka jingbitar ka jong u sha ki briew kiba ïaileh ïa ki kam jong ka jingbymhok. Bad U Blei un ym lah ban ïaleh slem bad u briew, wat lada u la ïaishah shislem na ka bynta ka jingkylla kaba mut bad ka jingphai pat sha u. Ngi i ka nuksa na ka ktien ka jong U Blei, ha kaba U Blei u la dep ban kren ba un ym ïaleh junom. Ka mynsiem ka jong U Blei kan ym ïaleh junom bad u briew. Hadien ba U Blei u la ïohi ba ki briew baroh ki la leh pop, bad ba ka jingmut jingpyrkhat jong ki baroh ka long kaba thala, ym don uwei ruh uba ïaid ha ka lynti ka jong U Blei bad ha ka lynti jong ka hok. Bad ha ka jingbitar ka jong U Blei, U Blei u la pynjot ïa kane ka pyrthei da ka jingshlei jong ka um. Ainguh ïa U Blei ba don uwei u briew bad ka longïing ka jong u kiba shem ïa ka jingaiei kaba na U Blei, shem ïa ka jingsngewbha na U Blei, kata ka long u Noah bad ka ïing ka jong u. Ki la lait na kane ka jingpynjot bakhraw namar ka jingbitar ka jong U Blei. Ka nuksa kaba ar ngi i shaphang ka Sodom bad Gomorrah, ha kaba ka jingbymhok jong ki ka la kiew sha ka khet ka jong U Blei, ha kaba U Blei um lah ban shah. Bad U Blei u la pynpaw ïa ka jingbitar ka jong u namar ka jingbymhok bad ka jingïaileh jong ki ïa ki kam bymhok, ha kaba la thang ïa ka Sodom bad Gomorrah da ka ding, la pynjot noh thiaw ïa kine ki ar tylli ki nongbah. Kane ka long ka nuksa ïa kaba ngi ïohi ïa ka jingbitar ka jong U Blei. Hynrei ka don kawei kaba itynnad lane kaba sngewtynnad shaphang U Blei, ha kaba ïadei bad ka jingpynjot. U Blei um shym la pynjot ïa ka ri, ïa ka pyrthei baroh kawei da ka um khlem da pyntip shuwa ïa u briew. Namar ka jingmaham ka wanrah ïa ka jingpyllait na ka jingïap kaba shyrkhei, lane ka jingpynjot kaba shyrkhei. U Blei u la pyndonkam ïa u Noah ïa kaban pynbna ïa ka jingpynjot kaba khraw, kaban sa wan lap lada ki briew kin kylla kaba mut ha ka por jong ka jingïalap, kin jin da lait im na kane ka jingpynjot kaba khraw. Ngi i wat ha ka Sodom bad Gomorrah U Blei um shym la buhrieh na u Abraham ïa kaei kaba u thmu ban leh na ka bynta ka Sodom bad Gomorrah. Bad u Abraham u la ïoh ïa ka lad ban ïasaid na ka bynta u Lot. Bad ngi i ruh wat ha kane ka pateng ka jong ngi mynta, U Blei um shym la ïehnoh, U Blei um shym la theh ïa ka jingbitar khlem da plie ka lad na ka bynta ka jingpyllait bad ka jingpynim. Phi tip ne em, U Blei u la theh ïa ka jingbitar namar ka pop ka jong nga bad jong phi baroh ha ka diengphna, haba U Jisu Khrist u la bah noh ïa ka pop jong ka pyrthei baroh kawei. Te dei na kata ka daw ma nga bad ma phi kiba long ki nongpop mynshuwa, haba ngi pdiang ïa U Jisu Khrist, ïa ka jingbitar ka jong U Blei na ka bynta jong ngi baroh la pynhap ha U Jisu Khrist. Ka jingtim baroh la pynhap ha U Jisu Khrist. Mynta ngi donkam ban pdiang ïa U Jisu Khrist. Lym kumta kane ka jingbitar kan hap ha ngi. Te dei na kata ka daw ngi ainguh ïa U Blei ba ngi la ïoh ïa ka jingpyllait namar U Jisu Khrist uba la shah ïap halor jong ka diengphna. Te ha kane ka sngi kaba mynta ka dei ïa ngi ïa kaba ngin ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka jingpyllait kaba khraw na ka jingbitar ka jong U Blei. U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi kane ka sngi baroh kawei. Wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Pdiang ïa u kane ka sngi. Amen.